Te paralok mynta ngi la poi Sangbangla surok ne bypass. Te mynta bnai ruh la kut, te ngan ong kawei noh. Long kumno hi ngi skhem phi don ka met ba koit ba khiah hi. Te ka snem ym ïoh sngew la leit tang kumto hi u bnai nyngkong la kut te tang mynta ka la 1 tarik lashai la la sdang na bnai ba ar. Nga tip ïa kyrmen ne ban poi Valentine's Day ha ka 14 tarik bnai February bad 21 tarik bnai February na mynta ki nongthep vote. Nga skhem phi la shong shit ha la ka jong ka jong ka party. Ym dei kum ngi mo paralok ban ym peit re ngi. Ngi te long ïing surok thiah ko trok. Long kano kano ruh. Ngim ïoh ruh ban ïa leit ban ïa shim bynta lang ruh ka party kein ha kano mo ka party ba ki ïa don namar ha kine ki por ba ki ïa peit ïa ka party. Por election. Ngi te long beit tang surok ïa ngi tip ma shibit shaphang, shibit sharum, shibit shaneng ba leit beit ïa ka trip. Long kawei mo paralok namar wat sngewpher ïa kata ba ngam nang ban peit basi than namar ngam jun ngam dei mo basi ngi dei nong ne ba sen tia Pnar mo. Te don ki paralok wat ba kwah ban kren ba ngan kren leh ktien Khasi khnang ba kin sngewthuh te ngan pyrshang na mynta te. Nga tip ki jingthut bad ki jingduna ki don shibun ne mo ha baroh ki liang namar ngam ju kren bad ngam ju mlien. Bad ki paralok ruh ngam ïoh ruh de Khasi ta ka daw mo bun ki Pnar suda kat bad shaba leit bad pynhap lut kat bad ki dkhar. Ta ka daw nga ka jingthut nga sngewthuh kan sa don beit. Ïa nga skhem phin sa lah hi ban sngewthuh ïa kaei kaba nga kren bad nga thun makna nga skhem phin ym thew re ïa kita ki jingduna jong nga ei baroh. Te kumba ju long hi se kumba ïa kyrshan ïa phi na ka por sha ka por wan nang klet mo. Nga skhem nangne shakhmat ka jingkren jong nga da Khasi khnang ban sngewthuh lang ïa baroh kum ka mother tongue mo ka main language ka ktien ba kongsan main jong ngi da Khasi ym dei re Pnar. Te ngan kham beit ban kren shaphang kata te. Hooid ki paralok Khasi ïa dei tang ha kane ka video phin sngewthuh mo. Te ïa ba phin sngewthuh ra kiwei pat ki video da ka nga ngeit nga tip ba Khasi phi sngewthuh lut hi. Te ha kane ka video namar ktien Maram ruh ngam nang re ban kren lyngnga bad kiei kiei ktien shnong jong phi la ki jong ki jong. Wat tang ktien sor Shillong ruh ngam nang ngan kren beit da ktien Sara. Te long mynta ngi la leit phai ngi se nga leit ngi sha Lumshnong. Lyngkat bad ka lut ym ïoh thylli da ka daw phi ïohi video ba slow than. Ym kloi re. Nga ym dei ba slow ma nga ban kren kein slow ba ïaid shatei kumba phi la ïohi u surok mo namar ka don hangne ka riat Sangbangla. Te long kumne hooid phi ïohi te hangne kumba phi ïohi u surok te long shane shane te kham long kyndong namar itynnad pat de ba kam khuid te la poi phi stage ba dkhar lut. Long pum pum suda wat ki phlang ki byrngam kylla kylla lei. Itynnad shuh re. Ham sngi kam itynnad hi da long phlang kane ruh. Ka suiñ bneng ruh ka dang khuid ka lyer ka dang khuid ka dang ker shatei ka lyoh suda. Mithuh ithaw re bo. Ka rung i dang rung tang snapur. Da la rung rei kham shakhmat ngam tip shuh re. Namar ngi ju poi re namar ka star cement ngi leit beit tang ka ju star. Kumba kit mar na bri sha ïing. Star cement. Ym dei ruh kum kiwei kiwei mo leit sha ïing shano shano kane star cement kumba leit ma kit mar beit na bri sha ïing na ïing sha bri ka juh sha juh mo ka daka. Mynta lei video da nga tip hangne quality kham tlot namar nga ai camera dual camera mo bad front bad rear camera de. Nga lah ban leit tang full HD. Te da nga ai tang rear camera phi lah ban ïoh haduh ka ultra HD ka kham clear phin ïohi. Te long ka daw ba ka long dum ngam te de ne ka ba jingdum hi juk ka suiñ bneng ngam ïoh sngi re ngam tip re mynta u snem man juk slap don duna slap ka sngi ruh ym don ne re. Te hooid kein ïa kiba leit rep lyngkha leit bri sha bri. Ba ryngkat bad ngi ba leit trok ruh da ym don sngi ka long ka jingbymsngewpyngngad te tang ba da pyrkhat pat ïa kito kiba thad ïa u kba kein. Long kumno kin ïoh sngi ban thad kba donkam ïa ka sngi bad ïa ka slap ruh de. Tang ba ngim shun. Lada jur slap than ruh ngam jur slap de shit sngi than ruh ngam shit than. Ngim shun ruh kaba U Blei u ai. Te paralok don pat te ba comment mo ba ong hana ïoh ruh mo leit lang bad me mo. Ïoh ruh bro ngi la don ar ngut te leh kumno kein namar kane ka kali hangne ka kali jong ngi ruh ka dei ne dei ka seat. Ym dei ruh kum kiwei ki trok mo. Kiwei ki trok kane ka seat kam don ruh te da thiah lai ngut ruh dang niam ngi te tang ar ngut la kham ngi. Namar ki box ha kane ka cabin ruh kim don ruh te ban buh tiar ngi hap buh jrong seat da kiei kiba ngi rah. Tang ban rah ïa ki tiar la jong ruh. Na la ïing ngan pyndonkam shane ruh ngim nud ban rah lut namar ngi tip ba ka khim than ka jaka ban buh ïa ki tiar. Ym dei kum kitei kiwei ki drok te dang lah ban rah se ki tip ki ei ki ei mo. Ngi ban sa kita te ym don ka thiah shuh re. Te wat sngewpher paralok ban ïaid lang te ym lah re mo. Dei na kata ka daw. Te baroh i kali Star Cement mynta la dei kum kine sba. Ngam tip re kiwei bad kali ïew mo, kali bhara te dang don hi kum ki bym dei kum kine. Kali Star Cement te ba kum kine sba bad bari mat ma long kumne wei. Te long ong shu ong na khyndiat kawei. Ito kiba comment kren sniew te ai khublei ïa phi se. Da don ruh ma phi da long ruh ki ruh engagement nga te. Da don tang kum phi ba ai jingïarap. Khublei shibun eh. Phi mut ba nga sngewsih hynrei nga da kmen eh. Oh, peit to, notice board, Shang Bangla. Oh, lap ïohi shuh re. Oh, kato ka nang ïohi, Shang Bangla. Katkum notice te rung Shang Bangla ngi mynta. Haba la kumba ju khot, kumba ju ïohi phi ka notice na la rung, la jan la 1 kilometer, ba la rung ïa ka shnong sa don ka notice ha ki shnong ruh de. Ngi skhem sha phi para Khasi sha to ruh u long tai kum sha ngi Jaintia ba. Peit sa doh sha khmat lyoh suda, ym ïoh ithuh re. Dam don la, dei ba don lyoh ha ka pyrthei, ym dei ruh ba don lyoh nang ba kamera jong nga ba. Kamera nga lei kam da ïohi lyoh re, haduh utei ba turning ka dang shai. Dei i da lei khmat la jong dang don lyoh beit. Hangne ruh la don lyoh. Nga skhem phi la sngewthuh hi. Te nga ruh khmih lynti dang leit shakhmat ka video dang nga kren da ka Khasi kan beit beit kan ym don ruh ka jingthut hangno hangno ruh. Nga dang ïa pyrshang. Nga kiew, nga tip ngan kiew, ngan kiew khyndiat khyndiat ka rukom kren mo. Ngan kham nang ban ym thut ruh ka jingkren jong nga. Te dang nga ïoh ban kren shaphang kiei kiei ki topic kiba donkam ruh te. Hangne te long lei shu leh vlog ban batai lade mo. Ym dei ba batai kiwei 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 hana ki comment ki ong ba nga batai. Ym dei, ki sngewthuh bakla kito mo. Kane ym dei ka jingbatai jinghikai lane ka khubor, ka dei tang shu dei tang vlog video. Kim sngewthuh kiei kiei ruh shaphang ka YouTube video, ki shu ong ba nga batai ka YouTube. Te ngan sa batai kiei kiei baroh kiba nga mut ban ong mo ha lade. Ha ka next part ka video mynta kane ruh la don la kham slem te mo, ïa kan boring pat ïa phi ruh kwah ruh te vlog. Te tang kata ei, khublei shibun.